Share lang. Ïa ma paralok shuwa u sdang ïa u share shuwa, ïa peit shuwa ïa ka dei. Ïa ma paralok ïa chah kajak te sdang ïa. Join. Hello, paidbah, hello, hello. Hello, guys. Ai na. Clear ka? Yo. Na thile jang teng. Clear paidbah. Clear paidbah. Clear. Ya, tu lah. Ya, tu lah. Kani kawan lah. Mini tai, kaman leh lebih lebih pedam pedam. Lau ring phi. Oi, ona ring tal ong ring. Lau ring. Ïa paralok daw khana phi ri u plan hini te kam audio phi la sdang te kate u leh im tu. Lau ring minong ring. Ïa sdang i. Lana mel ni. Ai wan thaw tu. Ni re ni baj ba ro du so yo. Lama ta sdang ah. Biang bro. Biang. Nam start mi oh. Tim ngatan. Sa perbe te. Iyo. Iyo, apa dam eh. Kaya. Paralok. Welcome cha kani ka live video yong nga. Te ha kani ka live video kam da ong phi ha ka last u leh i tu ka last time. Ong i bam da u chaw. Te mynta da u chaw ni ni. Pio paidbah jar jar. Chaw. Da u chaw mynta u leh challenge ni. Jo i leh i diong paralok eh nong. Te ha kani ka challenge i leh i diong channel, diong channel. Diong channel. Ka Lawei Khasi channel, nong? Ka Lawei Khasi channel. To. Nongpynmih story shaphang ki horror movie. Te chwa u sdang i skhet e u interview chwa bro bro bujuk join i mynta ka first. To lni khmat da u ïa ak video lang ïa u o. Te da bo da ak video lang u leh u nga. Te kwah chwa u leh da kani ka challenge chwa u ïa tur i khmat. Te e chwa introduce u da te ïa u line kani challenge khmat to. Introduce bro to khana. Khana pyrtuit mi. Te khana chnong mi kat wa khana mi leh pher. Introduce mi yong mi ter biang ïa sdang ni to. Oto mi ra sdang ne. Yong Pnar. Yong Pnar. Kwah u klam Khasi. To o channel yong Khasi. Te e u klam yong Khasi. Ai i ba in kren de ka Khasi te em lei lei. Trai phi sngewthuh hi. Klam. Te khublei shibun ïa phi ki paralok ki fan jong Skemnam. Em ju leh ïa u paralok jong ki channel. Banlam. Banlam channel nga jan ju ïoh ba kia. Te nga wan kwah u pyntip ïa phi ki khut ki nga u Son Mukhim. U Son Mukhim da em hi leh ka channel lo ka wi ka wa pyrtuit ka Lawei Khasi. Ha kata ka channel ïa phi u ïoh shibun ki story ki wa men shibun ki story, story ka batai ki dei ktien Khasi ki story man ki, ki story hyndai bait. Man ki leh ki story horror nga toh wi no bru wa sñiaw pang ha pait film ksuid. Iwi leh wa sñiaw pang ha ap ïa i parong ki wa dang dei dang raw shaphang ki ksuid te. Shaphang ki story yong nga toh kam kite hi eh te mynta ka sngi ïa u ïoh phi ïa challenge ni ha kini ka ïa bam chaw kini ki ma Skemnam wa u Banlam. Te ïa ïoh pait ini ki ïa khlan bam te pait ki ïa wa hek so ïa dur nai ngai. Ïa dur nai ni. Wa da ka juk ka jak u ong phi wa kwah u challenge u nga u ong leh wa ïa u bang u bam mi te kwah u ïa compete u mei ong u nga. Te mynta ïa pait ïa ha kani ka live video. Te khublei shibun ïa jing introduce yong phi. Te katu sdang ïa kani ka live paidbah te phi pait ïa ka channel yong u ka Lawei Khasi. Ïa u ïoh phi shibun jait ki story shaphang ka horror. Te dui te jan ïa u sdang ïa nongban. Ma ko man. Sdang phi. Khamtam ni bro rem last time. Hap deh bha u sa kani ka chaw wan pait tu. Ngal boi kop o boi rem tang chak bla rem o. Hap jop ïa pyneh ba o. Kato sa sien to. Khublei shibun phi u pait katu ïa u sdang ïa kani ka challenge. Te ka man daw. Ka duwai da me ta, swas dang. Te duwai mo kam ong ka dak te wan wan leh phi kam, em kam kamo phi u Blai. Te dui te don hi u duwai shuwa u da te sdang. Ta. Ta sngi ta. Ngon ka jaka bakor bakor ram ka jong nga Trai Sbit, hani ka sngi Trai Sbit, te Trai Sbit ban pynlong ini jingïalehkai kaba khyndiat Trai Sbit, Blei don ryngkat ïa phi. Hani ka por Trai Sbit, ai ba ki bam ini jingbam Trai Sbit, ai ba kin lah, ai ba kin teng ïa phi pat jong ryngkat ini ka sngi Trai Sbit. Ha ka kyrteng Jisu Khrist, amen. Amen. Ta. Te paralok, da dep duwai ban, te nga leh da duwai bha nga, bha jop u Blai rat. To, sdang ïa ma, biang mo da. Bun na ki fan shini khnai phi, hau phi ïoh phi. Hau ring phi. Ya, ya, ya. Ya, hau ring shuwa ki. Ham ïoh, ham ïoh, ham ïoh, ham ïoh, ham ïoh. Ham ïoh. Ham ïoh, ham ïoh, ham ïoh. Ya, ya, ham ïoh. Di ba, di ba. Ni, ni kamera ma, ni. Apa nak to? Ya, cha, cha sdang ni. Phi ni cha, phi ni, ni leng. Yang cha, yang cha, yang cha. Lai ta, lai ta, lai ta. Ki wan, ki wan fan ïa u ban. Rakti. Ani challenge. Nta ha ka film. Ha ka challenge. We are Arnold. Te ïa ka fan ïong Lawei. Lawei Khasi. Arnold. Ïa ka fan ïong nga, hani challenge. Ira kita style re lagi, te pher to, suruh. Atau ka suruh. Dang ni ma. To, all the best. Oh, all the best. Ya, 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 ya. Phi awri ma, mana bang ma? Ayan. Bye, bye, bye. Sebenarnya ya, tak, tak. Dang ya, tema. Phi awri ma, le tu. Ta, one. Ta, ñiaw ruh me ta, ñiaw ruh me. Ñiaw, ñiaw. Chi ong one, two, three, bang de. Ta ong. One. Ai, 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 kiri ta, ta. Ta, ta, ñiaw ruh kita. Ta, sdang. Ong one, two, three, bang de. Ya, ya, ya. Chirup, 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 ya. Oh, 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 chirup de. Ngo wi ar le phi la khat ba. Haduh three bang de, ta. La kha. One, two, three. Hello, how are you? Good job, good job. Nga jop da di uma, kini u rem ïa pait yan. Ya, da ïoh hi aram. Sahdien ka lawei Khasi Channel. Ngam lut dia. Kop ha Khasi lawei, kat u ïoh sahdien. Ong ngim ju hoi kop shuwa. Kamon sna mi bro rem mi kata. Khana, khana cha ki pan, khana. Ka wan ne wei chah na nga jop ïa phi nong. Ka sap ïa to, ka sap ïa to. Khublei shibun wa ïa chah phi na nga, te wei jop ïa. Ma di rem na te da jah burom hi. Te inu te ne wa ïa chah ïa nga e kini wa tam. Arngut. Arngut, arngut ïoh rak ti. Man. Ta. Te katu da dep i. Check. Bala ka 1 minute. Te phi check itu. Ka 1 minute. Compare, compare. 11 minute. 11 minute ta. Rest shuwa shira. Dang dep bam. Ïa, to kjut than. Plan da pait bam. Ma, no? Ïa, meni weh le sra kon. Pram re ka. Nga dang jop ngam. To, em ba paralok. Ne ba kat wan na ha me ki dang bun ha rem u. Da mo mo rap rap jan. Kan ne than skat u rem u. Next dan da ye nga jan. Ta top, ai, kaman le. Next. Kam ni na. Ta vote da phi ne tu next da ye la chila ni to. Vote. Vote. Kat u jop. Kat u jop to kaba. Hi, kaba ni tu kat kaba hi ong. Da ye la chila ni ong. Ha kat u jop to smuret chi vote. Alu muri chi vote. Nete? Oh. Opiat. Oh, ni tu ong ong. Alu muri ar vote. Ta kat ong. Ha kane challenge jong wa em phin ne. Te ïa ka vote da phi wat da te ïa leh ka. Ong. Alu muri. Ar vote alu muri ne te. Oh, si jat. Si jat, si jat. Oh, sumrit ar vote ta. Lei vote ta sumrit. Hey, rak ti sumrit ta. Rak ti alu muri. Oh, bor alu muri. Bor alu muri, leh da alu muri ma. Ta paralok da vote kine ki paidbah shadien. Next. Next, da u leh da ka alu muri. No? Alu muri. Ai te da phi memang phi u jia u dam da. Alu muri u leh te ym tip ite jia dam da pait ne. Khublei shibun ïa u vote phi. Te pynkut ka live. Te paralok khublei shibun ïa phi leh wa da pait phi kane ka live video ïong i. Te i jop i rem da ïoh phi. Nite don hi to, em ba u ïoh phi da chait nang. To ong sa phi ïa u ong phi. Te ïoh u pynkut na ka. Ong. Khublei shibun paidbah ïa phi. U da kyrchan phi nga khreh bit ni wei. Last bit nga is. Rap ho ne ho ar ïoh u to. Te biang, ta klam sa u Khasi Channel, ïoh u pynkut na ka. Te khublei shibun paralok, kam ïoh ngam em nang u bam. Te iwi la da kyrpad leh itu ki nong ki support ne ki fan ïong nga ai kini da ben ki te ra in chayung. Te khublei shibun wa da ïa kyrchan phi i kam kita ki YouTuber haduh u skhem nam haduh ban lam. Te kamjooh leh nga jan phuh tip nga wa pun sen jooh tmi da kani ka da ki video ïong Khasi bai. Te lini saprang jan dang u ïoh phi wa ïa em churup ïa u ïa chut. Lyngba kani channel daw tip phi channel ko. Ïa kyrchan nang ïa kyrchan. Khublei shibun. Te shuwa pynkut subscribe ïa ka Lawei Khasi. Te mite wei ka ban ïalam, wei ka skhem nam, lei te don hi, em ba u ïoh phi chait nang, khublei shibun, pynkut na ka live. Khublei shibun. Bye bye. Pelang.